Kani kadi ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasani jana kimat bakong san jong ka khubor. Penbena u Presiden kari India u Ramnath Kovind bala pendu pendam ya ki kendon ka artikel lais pa nyupho jong ka ritizen syar kari. Ya kamet jo Menteri Vrem ka tenat ki kambari jong sarkar India ka Sushma Swaraj lale buram khaddu dak sarkar ha ka jingle niam ko khaddu nin kasni. Penklang kisipai BSF ki bor pahara hasilentar uput ke India bat Bangladesh ubahap ha Meghalaya haswa ke Independence Day. Ki khubor ki babnya. U Presiden kari India u Ramnath Kovind ulapan bena ya kejing penduk pendam no ya ka kendon jong ka artikel lais pa nyopho jong ka ritizen syar jong kari ka baai ya ki kerdan ki bakerpang ya ka Jammu bat Kashmir. Ya kani kejing penbena jong ka sarkar halur kani kamat lapan mi da katana law and justice jong ka sarkar India hadian babaro artli ki yang darbar jong ka parliament kata ka Rajya Sabha ha kala si ublay bat ka Lok Sabha nin kasni kila pelat ya karai halur kejing penduk pendam no ya ka artikel lais pa nyupho. Ya ka jingle niam ka bakhadu na ka benta ka nong yelam jo ka BJP ka bala klatno ka Sushma Swaraj ka bala long tengru ka menteri ki kambari jong ka sarkar India la pendap nin kasngi da ka jingle buram ka bakerpang na ka liang ka sarkar ha Lodhi Road crematorium ha New Delhi. U Vice President kari u M Venkaya Naidu u menteri rambadu u Narendra Modi lembat bunut ki menteri jong sarkar Pedeng ki bekentup ru ya Amit Shah u Rajnath Singh u Prakash Javadekar u nong yelam ba la khamsan jong seng BJP u LK Advani u he nong yelam jong Congress u Gulam Nabi Azad bat kiwi di kinong yelam jong seng san partai baper gledon langkat ha kan ki jingle buram ka bakhadu ya ka Sushma Swaraj. Kilat jong ki babuntli ki jalakari bat u menteri rambak ka Delhi u Arvind Kejriwal ru kilewan bani dan rangkat. Haswa ka jingle niam ka bakhadu ya kamet jong ka menteri berem ki kambari ka Sushma Swaraj labu ha ka yeng headquarter jong ka BJP ban aila dikipat ba ban wan pet bat buram khadu ya kani ganong yelam. Ka menteri berem jong ki kambari jong sarkar India ka Sushma Swaraj kala klat no nakani ko perthai ha kami siba ar mentakata yo ha New Delhi hadien ke jing sange trikam kensan jong klong snam ha karta ka bandru penyu snam ki telong khubor na Ames ka balong ka Jaka Sumar ha New Delhi ki tu ba ya ka Sushma Swaraj ka balong ka wei ne ki he nong elam jong BJP lawan ra ha kani ka Jaka Sumar ha kapor khandai si teng men miet siba ar bat ka kunun ki doktor klele kat bala banyarap ya ka Henry Kim Simlala asu banyarap ya ka bahkan penhiar mensimbiang. U menteri rambak ka Meghalaya u Conrad ki sangma nin ka si ulapa e jing solem halo ka jing klat no ka basindat jong ka Sushma Swaraj ka bala bat tengru e ka kam menteri ki kambari jong ka sarkar India. U Conrad sangma uda ong bala bun sin ula yo e kalat bani kendu bat e keren bat ka. Uloong ba kalong ka lampang ka batibet bat kanong yelam ka badon ni kijing ede ka badjan bagi pat ba ka basngutu e kijing e bagi pat ba nong sosnong jokari ki akandu. U menteri rangba ka Meghalaya u Conrad ki sangma haning kasngi ulan no asnyang shibnai tulok ka jong u na ka benta ban kentiu bat penbha ya ka yin school jong ka Shopria Government Lower Primary School. Kaba haus nembalala ula shimti ban pet ban khmi ya kejing bet jingbiang jong ni school bat yarap kante ya ka habakren kinong patai kubor hadien ba ula jurep ya kani ke yin school u Conrad ula pentem ba udan shibun ki ki jingdan kam na ka benta ban wanra ya kejing kela ha kani ke school bat ki bor penya jong school kila pentep ya u syapang kijing e ba per ba ki ya kendu ha ka bede bat ke yin school. Kani ka khubor kawan Shapina ka All India Radio Shillong. That has premium, good bonus, and it's trustworthy too. Wow, so many things in one policy.
It's not possible. It is possible with PLI. Along with government employees, now listed companies' employees and all professionals like CAs, doctors, engineers can also take advantage of PLI policies. That too with Postal Department's trust from 1884. For more information, contact your nearest post office today or log on to www.indiapost.gov.in. Kani gede All India Radio Shillong mentang ini beteng biang ye ke kubor. Katanak sipai ye dari ke Border Security Force BSF kan penklan bat pen berking susu ye kibor pahara hasilin teruput ke India bat Bangladesh na kebentaban penkre ke jingrakhe ya ka Independence Day. Uhe sipai BSF le thu ba on pen berking ye kibor pahara hasilin teruput ha ka ba ya ki jaka ki balat baro on set lut. Habaong ba ki BSF kinlong ki bapet ngor ha kani kapor uni uhe sipai ulaong ba simdan kinu ki jing tip bandan kalet kawan ka badan jing subah ki jaka kaput South pulai kilometer uput jongkari India bat Bangladesh uhap ha ka jela Meghalaya Habashim da ki sin jam ki beteng ha ka day bat kinong penken ya ki kendon bat ki anya kali ki pulit penyak kali jongonong ba Shillong ki lele kat balak kat badan ru kilat ha kini kindu benai balala kabala penlong ya katanat pulit ban yo lum pisah do san pusan lak tengka ubidi marak ubalong usupen dandan jong katanat pulit traffic uloong ba katanat pulit penyak kali kala trebor ba ha kini ki kendiat benai balala ban kni ikajingyat bet ha ka kampanyat ki kali ha kanong ba da ka ba ajing seneng bat sajai kinong penkenyan USP uloong ru ba katanat pulit traffic kala dan kuna ya kinong penkenyan ki badang pendat ya ki LED light ya ki kali ki jongki ki bala penkala thamai ki silencer ki bata jet yong bat kiwi ki kendon ki bala bu da katanat penyak kali ha ka ba ulay thu batang ha ubanai naitung balala katanat traffic kala yo lum kuna hadu kendai lak tengka Habe keren sopang ka jingthang kali ka bapentut ya kali kawan ha kanong ba ubidi marak ulaong ba kani kamat kalong ka badan kam bandaya tai tikna bat sani bha bat kadan kam ru ikijinge plejung mut ki bala bandan ka jinge so alang ha pedeng kiri sampang bat kitna trikam baper ki bedon benta ha kani ka kam Ka kenhun kinong wat benya na ka Indian Institute of Technology Guwahati IITG kalala ban sandur ye katiar kabala ban ra sharum sheneng bat kabala ban bat hakakti kabala ban itu bat lap iki bacteria klem dale ye ka cell culture ne ka microbiological assay upare maswar ke ayer ubalong way na kinong yalam jong kani ka kunhun kinong wat benya ulong ba leng ba kani ka tiar kabarit bat kabasuk ban ra la ru ban le ikitas kibadan kam na kabanta ki jingpang kibadan kam ki jing sumar bakar ki kum ka meningitis u ayer u yethuru ba kani ka tiar tang bakalong ka batri kam tang na kabanta ka khot ka khya ni hakaliang ka jing ajing sumar Henry kala ru ban pentri kam ya ki sinjam ki bedan kam banile persha ki wei ki jing thau ki em ki bakta ya kamariam haswa ban penkut ya kubor ki mat bakong san sa sisen pat penbena u presiden dari India Ramnath Kovind bala penduk pendam ya ki kendon ka artikel lais pa nyopo jong kariti sensyar kari Ya kamet jong ka menteri barim ka tanat ki kambari jong ka sarkar India ka Susma Swaraj lale buram khaddu da sarkar India ha ka jingle niam ka bakhaddu penklan PCPI BSF ye ki bor pahra hasilin teruput India bat Bangladesh ubahap ha Meghalaya haswa ka jingrakhi ya ka Independence Day kaptu gune ko kubor klakut ka belawan sapi na ka All India Radio Shillong Hakapor Prabajing ini sok pat baka Delhi Station na kabentaki kubor ki Banuan naka.